Ka bynta kaba ar kum ki nongsynshar, kum ki nongbishar, kum ki nongïalam, ki dei ban don ïa kine. Sngap bha, phi sa peit ïa ka ktien jong U Blei, nga kren katkum ka ktien ka jong U Blei. Ka bynta kaba ar, ki dei ban long kiba isih ïa ka bamsap bad kiba bishar hok, ki bym leh bor. Ngi donkam kum ïa kita ki nongbishar, ki nongsynshar, ki nongïalam, bad kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Amen. Donkam ïa kiba isih ïa ka bamsap. Teng teng ki briew ki ïeit bha ïa ka bamsap. Phi da peit kum mynta, ïa lehse ïa phi ruh la shah pynbamsap ne. Ïa lehse la don. Kynmaw bha. Ka ktien jong U Blei ka kren, ngan shim na kane ka ktien ka jong U Trai. Phi leit na ka kitab jong u Deuteronomi, ka lynnong kaba nyngkong, ka lynnong kaba, mut ba ong, lynnong kaba 16 dkhot ba 18. Lynnong kaba 16 dkhot kaba 18 haduh kaba 19, ka ong kumne. Mynthung ha lade ki nongbishar bad ïa ki rangbah hapoh ka khyrdop jong me baroh, ïa kiba U Trai uba U Blei jong me un ai ha me, ha ki jait jong me baroh, bad kin ïa bishar ïa ki briew da ka jingbishar kaba hok. Men ym pyrkhing ïa ka jingbishar. Men ym ñiew shiliang khmat bad wat bamsap. Amen. Kane ka dei ka ktien jong U Trai. Blei u kren ïa u Moses ha kano ka por. Thung jied ïa ki briew kiba stad. Amen. Ïa ki briew kiba don ïa ka jingstad. Ïa ki briew kiba sheptieng ïa U Blei, nga la kren mynne. Bad ïa ki briew kiba sheptieng, bad kiba isih ïa ka bamsap, bad kiba bishar hok, bad kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Thung bad jied ïa kita, bad U Blei un ordain. Amen. Lynnong kaba nyngkong dkhot kaba 13, hangne kajuh u Moses u ong ba, men jied ïa ki briew kiba stad, te ngan pynskhem ïa ki. Haleluya. U Blei u kwah ïa ki briew kiba stad. U Blei u kwah ïa ki briew kiba isih ïa ka bamsap ka bampong. Kane ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka donkam shisha ïa ki briew kiba sheptieng ïa U Blei. Bad ki briew kiba don ka jingstad, ki briew kiba isih ïa ka bamsap, ki nongïalam kiba isih ïa ka thok, ïa ka shukor, ïa ka leh bor. Jait ba don na ka bor, khñiot na ka khñiot ïa uto uba rit. Phi ïohi shisha, uto uba don na ka liang jong uto u party, jong uto ka party, ban pynksan ïa uto la kam dei katkum ka hok ma kane, ñion la ka ñion ïa utai uba duk, uba tlot bor. Bun kane ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kumta, namar ba kim sheptieng ïa U Blei. Lada ki sheptieng ïa U Blei kin ym leh kumne. Kwah ba ka ri jong ngi ka dei ka ri kaban sheptieng ïa U Blei, kaban isih ïa ka bamsap, ïa ka thok, ïa ka shukor. Amen. Phi ïohi, uwei pa uwei uba la kren, uwei pa uwei uba la ïalap election, ym don uwei ruh ong ba, lada phin jied ïa nga te sa peit kai ngan sa leh katba lah. Ong ba ngan leh the best. Ngan wallam ïa kata, ngan wallam ïa kata. Da leh kumta da ki dei shisha kiba sheptieng ïa U Blei. Jied tang ïa uwei ruh la biang. Namar baroh ki ong ba kin trei ïa kaba bha. Dei ne em? Jied tang ïa uwei la biang. Hynrei kum ong mo te ka jingïoh mynshuwa hyndai. Khlaiñ la bam, oh, bam no? Khlaiñ la thang, jwat la bam. Ki shyntur, U Blei un bishar. Kawei kaba nga sngewkhia ïa kine ki briew ba U Blei un bishar. Ïa kaei kaba ki kren, ïa kaei kaba ki leh, U Blei un bishar. Te ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Trai ba ngin jied ïa ki briew kiba sheptieng ïa U Blei. Na ka ktien ka jong U Blei phin peit na Ki Syiem kaba nyngkong, lynnong kaba 3, dkhot kaba 23, 27. Ynda kumta u syiem u la ong ha kawei, u la ong, kawei ka ong, une uba im u khun jong nga, bad uba ïap u khun jong pha. Bad katei kawei ka ong, em, Hynrei uba ïap u khun jong pha bad uba im u khun jong nga, te u syiem u long, am ka talawar ha nga. Bad ki la ïalam ha khmat u syiem, te u syiem u long, to phiah arliang ïa une u khun im, bad ai shiteng ha kawei bad shiteng ha kawei pat. Ynda kumta ka la kren ha u syiem kata ka briew kaba itai i khun im i dei i jong ka, naba ka dohnud jong ka ka la thnam na ka bynta i khun jong ka. Bad ka la ong, A Kynrad, to wat ai, to wat ai ha, to ai ha ka ïa i khun im, bad da lei lei wat pynïap ïa i. Hynrei kata kawei ka la ong, wat ai, in long i jong nga lymne i jong pha, phiah ïa i. Amen. Kane ka dei ka ktien jong U Trai. Ngi donkam ïa ki nongbishar, ïa ki nongïalam kiba stad, kiba shemphang, ki bym shah shiliang, kiba isih ïa ka bamsap, ïa ka bamphong. Amen. U Solomon u dei u briew uba stad, ba U Blei u thung ïa u. Haleluia. Ngan pynlyngkot ïa kane ka jingïathuh. Don arngut ki longkmie ha ka Baibl. Arngut kine ki longkmie ki ïakha mar uwei uwei u khun. Mar uwei uwei u khun. Bad nga tharai shu ïapher sngi ne shu ïapher kynta ba ki ïa ïoh khun. Uwei shu tang tang tam tang shi kynta kumta ter ter tharai, nga shu mutdur. Bad ki ïa ïoh mar uwei para shynrang. Ïa ïoh mar uwei u khun. Bad ki la ïa itynnad ïa uta u khun, ki la ïa psa, ki la ïa ri, ki la ïa pynitynnad. Pynsum iwei ruh, iwei ruh i pynsum lang. Lym phuiñ phuiñ, shai ong ki kmie i khun. Lym phuiñ phuiñ, ym da ter ïa liem ïa ki khun. Itai iwei ruh kajuh. Ha, ïa khun, o khun shynrang i mei. Ine iwei ruh nga sngew ïong kumta. Baroh arngut ki leh kumta. Da pynai bam iwei, itai iwei ruh pynai lang. Ïapher tang ki kynta ïa ïoh khunlung. Ha kane ka miet i thiah. Baroh arngut la dei ban thiah. Ha kane ka miet ong ka Baibl, kata kawei ka kmie ka dei kaba thiah ba trai. Ka bym ju mlien ban ri khun rit. Katba ka dang thiah, ai jingthiah. Namar ka dei ka briew trai ka phohsniew ne kumno ïoh kik. Ïoh kynjat kum shisien nga phohsniew te phi. Nga phohsniew ba nga ïa shoh ba uta u briew. Nga ong me shisha, u shoh kai, nga ong me shisha, me shisha. Nga ong ha ka kyrteng u Jisu, kynjat i kong i ba. Kynjat i kong i ba, nga ot. Nga la sngewsynei hata i pynduh ni la pang trai la ba film dei. La ïa uta u briew te nga dei u ïap hajuh uta u briew. Nga ong ban ïap sa kong i ba. Nga trai kane ka longkmie ka phohsniew ne ka leh kumno. Katai kawei ruh thiah hangtai. Kane kawei longkmie ruh ka thiah hangne. Katba kine ïa thiah ha kane miet lang ïoh thiah lyngkai. Kane kawei ka longkmie ka ïoh kum bhen ban ïa uta u khun. Bad u ïap noh ha kane ka miet. Bad mynshiteng miet ka khie mut ai buiñ ïa uta u khun. Ho la dait tha. Kumno kumta. Katai kawei dei uta u khun nang ni nang thiah ngai ngai sait bad ka kmie. Kyndum bha. Kane ka longkmie nang ïoh thiah ngai ngai. Kane ka briew kaba shukor. Ka shim ine i khun im, i khun ba la ïap jong ka. Ka leit buh hangtai jai. Ka leit buh ine u khun ïap hangta. Bad shibit ka shim ine u khun im ka wallam. Hangne jingthiah. Khie lashai. O katai ka mut khie mut. Ai buiñ khunlung. Kumno la ïap khun. O khun jong nga, khun jong nga la ïap. Ka mut peit bha. Khlem dei. Khlem dei u khun jong nga. Kane ka dang dei. Dei ba pha la ïoh kum ban tharai. Ka ong ïa katai te. Ïoh phi la kum leh bakla trai u la ïap khun jong pha. Ka peit bha ka rah bha ka kmie ka sngewthuh ïa u khun trai. Haleluia. Phim lah ban shukor. Ithuh beit ka kmie u khun trai ba ym dei. Ka peit ka ong em dei une u khun jong nga. Nga kynmaw por ba nga ïoh i don thliew nangne. Une u khlem don. Phim lah ban thok. Kane ka kmie, kane ka bathok bapli. Namar u khun jong ka pluiñ pluiñ, mo ym don ei kam tip ei. Haleluya. Nga shu mut, nga shu ong ma nga, wat nym wad Baibl ym don. Tang ban pynsngewthuh ïa phi. Haleluya. Ka ong em, ym dei. U khun jong nga nga kynmaw u don dien nangne. Lada don dien nangne u dei uta u khun jong nga. Kane ka nongthok ka wad shisha. Don thliew. Hangta ki la ïaleh thymmai la ïaknieh. La jan ïap uta uba im ruh. Nga sngew ba uwei la bat da ka kti, uwei ka kti la shi. La ïaknieh ïa uta u khun im. Haduh ba kim lah shuh. Kawei ka ong jong nga, kawei jong nga, kim kloi shuh ban tep ïa uta u khun ïap. Ki la ïaknieh ïa une uba im. Ka kmie pat ba ka sngewthuh. Ka la ïam bad eiñmut eiñmat kane ka kmie ba u dei u khun trai jong ka u dang im. Kane kawei ka ïam, ym dei ba ka kwah ïa une, ka la bynnud ïa uta u khun lade. Ta ka daw mih ummat baroh ar ngut. Phin ithuh kumno? Phin ithuh kumno? Poi haduh ban da bishar ïa ki. Ym lah shuh ban bishar ïa ki ba ha ïing ba sem ïa ki da ka jingjah. Bad la rah sha u syiem. Bad pynlong ïa ki da ka jingbishar da u syiem. Ban tip u dei u khun jong no. Solomon u dei u briew uba stad, uba wad ïa ka mon ka jong U Blei bad uba sheptieng ïa U Blei. Une u briew u la wallam. Katba ar ngut ki la ïatap ïa ki jaiñ. Wallam ha ka jingbishar. Ki la ïeng, ki la buh ha ka jaka jingbishar. Une u syiem u shong hangne. Ki dei ki shipai jong u la ka talawar, la ka waitlam. Bad ki paidbah kiba ap ïa ka jingbishar stad ka jong u Solomon. Kine ki ar ngut ki long kmie ki la ïeng hangne. Oh, ki la ïam ban ïaknieh ïa uta u khun. Ïa u khun la rah noh trai da ki shipai ne mano ym tip. Phah ïa sait. Khun jong no une ba dang im? Ong kata kawei kaba dei ka bym dei hok. U khun jong nga une. Une u dei u khun jong nga. Mynmiet katba nga dang thiah kane, ka la pynïap ïa u khun lade. Bad ka ban shim ïa u khun jong nga bad ka buh u khun ïap ha nga. Kane ka kmie kaba thymmai, kane ka kmie kaba dei hok kmie jong ka ka ong, em, ym dei kumta. Ma ka hi ka la pynïap ïa u khun jong ka. Bad ka la ban buh ïa u khun ïap jong ka sha nga. Bad ka la shim ïa u khun im ha lade. Phin ong kumno? Ym lah shuh. Ki ong kumta, iwei khun sa tang uwei khun im. Te u khun ïap dang don ha ïing pat tep. Ïaknieh ïa uba im. Ki paidbah ata la. Peit, shipang ïa katu kawei la sngewdei, shipang ïa katu kawei la sngewdei, shipang ïa katu kawei sngewdei. Nga tharai katu kaba shukor ka kham don spah. Ka la ba hangtu phyllaw mynne hangtai. Shu ban rung. Eh, pynlah ïa nga ho. Nga sa ai ïa phi. Katba phi kwah nga sa ai ïa phi. La siap tharai. La leh la shukor tharai. Hynrei u Solomon um donkam ïa kata. Haleluya. Kwah ban bishar hok. Amen. U Solomon haba u la ïohi ïa ka jingeh, ha kiwei ki la ïa khlieh, kin ong kumno, ngi leh kumno, ngi leh kumno. Don kiba la ong, wallam ïa utu ba ïap hangne, nga tharai te. Tang da wallam ïa utu ba ïap hangne, pynïeng baroh ar ngut hangtu. Namar u khun u da la dei ba la ithuh kmie suk. Amen. Ym donkam u la leit hi lade utu u khun. Tai mei jong nga la beh ba shata. U khun ba dang kha, ba dang khyllung, um tip kmie. Phi da bat ïa u khun dkhar ruh dei u khun jong phi. Hadien u heh u san u kren u long beit kum ma phi. Ka dur ruh un bit hi suki suki phi. Um pat sngewthuh na ka daw leh kumno eh ban bishar. U Solomon u ïeng joit na ka daw ka khet jingbishar jong u. U ong ïa kine ki shakri ka jong u, kine ki rangbah shipai. Wallam ïa uto u khunlung. Amen. Buh ïa u khunlung hangne, wat nym bat mano mano, buh ïa u khunlung hangne. Te ka kmie bapli de. Ïa jor jor. Ni la khynñiuh, la kwah ïa u khun. Kato kawei ruh ka la ïam. Nga ong ïa phi namar baroh ar ngut, kato kawei kaba thok ka ïam namar ka bynnud ïa u khun ba u la ïap te. Sa kato kawei ka bynnud namar ba ka sa duh ïa u khun. Te ta ka daw ka ïa ïam. Ki ïa mih mut ïa mat baroh ar ngut, phin ithuh ïa no. Amen. Une u Solomon ha ka ktien jong U Blei u ong, boi da u khunlung ha kata ka miej. Pynthiah da u khunlung hangto. Nangta u ong kumne ka ktien ka jong U Trai. Dkhot 24. Te u syiem u la ong, am ka talawar. Ai ha nga, wallam ïa nga ïa ka waitlam. O sngewma. Sngewma baroh ki ïa ïeng ki briew. Ha ka dei ka kti ba la ka lei. Hei, hei. Mule aïu na u briew, Solomon u ong. Ïeng kham hangtai phi, ïeng hangtai kong, kham hangtai kong. Nga hukum ïa une u rangbah shipai. Phiah ïa une u khun nangne beit. Une u khun im phiah beit mar shiteng. Ai te wei shiteng, ai wei te shiteng. Biang kata. Une u, ka la mih kata ka order. Oh, ha kane ka por u mut ban leh kumta, mut ban phiah da u khun. Bapli u khunlung shu mutdur. Nga sngew khih met da mutdur. Nai ni khri. Song phiah de. Shu mutdur. Mutdur ïa kane sngew khih met. U Solomon u don ka jingbishar ba na U Blei. Haleluya. Mar ba kumta, kane ka ktien, mar ba kumta u mut ban phiah ïa une u khun. Kane ka kmie kaba dei hok u khun im jong ka, ka ong, hei, ap shuwa, wat nym phiah, wat nym pynïap ïa une u khun. Ai noh ha ka, ai noh ha ka, ai im ha ka, wat nym pynïap. Sa kata kaba shu thok ong, em, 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 phiah beit, phiah beit, phiah beit, phiah beit, mar shiteng, mar shiteng. U Solomon u tip hangta, ong pleng, une u khun u dei shisha jong kata kaba kwah ban pynim. Haleluya. Ba kwah ban pynim. Kata kaba shu kam ka shu kwah ban pynïap. Namar khun jong ka la ïap, ai ïap lang baroh ngut. Hynrei kane ka kmie shisha ka ong ba, ai ba un im u khun, bad la ym don ha ïing jong nga ba kane tang ba un im. Amen. Kata ka dei ka jingbishar kaba hok. Ngan pynpalang, ngan wallam ïa phi kaba kynja mynsiem ha kane ka por. Lada ka ri ka jaitbynriew jong ngi ka sheptieng ïa U Blei, kan don ïa ka jingbishar kaba hok. Kan ym shah shiliang. Lada wan siat pisa sa kano kano, lada wan ban ai ïa phi sa kano kano ruh, bishar ïa ka hok. Ko ki nongsynshar, bishar leh hok. Bishar ïa ka hok. Wat nym shim klop. Wat nym bishar bymhok. Namar kiba ïeng ha khmat ki nongbishar, don ki riewasap ruh ki leh kum kiba dei eh. Ki leh kum kiba dei trai eh. Lada ki briew ki nongsynshar ki bym sheptieng ïa U Blei kin ym ithuh ïa kata ka jinglong. Amen. Mar ba u Solomon u ong ba, une u khun im, ai ha kane ka longkmie ba dei hok ka kmie. Mar ba kumta ka shim ïa uta u khun, ka kdoh ka dup une u khun. Une u khun u ïam da ka jingkmen. Haleluya. Kane ka nongbishni. Shu wan tep jamram tu khun ïam. Baroh ki paidbah ki ïeng da. Wow, jingstad jong u Solomon. Oh, jingstad jong u Solomon. Ai ka ri ka jong ngi. Ki nong kumta ki dei ki nongsynshar. Haleluya. Kin don ïa ka jingbishar kaba stad. Amen. Ki dei ban don ïa ka jingbishar kaba stad na ka dei ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Phi tip ne em kaei kaba jia? Ngan pynkut ïa kane ka ktien. Kane ka election kaba mynta. Nga kren ïa kane namar nga ïohi da ki khmat. Bad nga don ka jingkitkhlieh kaba nga ju duwai bad miet bad step. Kane ka election kaba mynta ba don bun ki briew kiba phone sha ngi, kiba phah duwai namar ka jingpait, namar ka jingpra ka ïing, tang namar ka election. Kim ïasngewthuh jingmut u kpa kawei ka party, kmie kawei ka party, shu ïaleh thma beit. Ki khun la shu ïa rai khoh baroh shi bnai ar bnai la te. Ym don ba shet ja shuh. Kmie ruh leit meeting na kawei, kpa ruh na kawei, ki khun khlem tip shuh. Don bun ki ong duwai lang. Ngim ïasngewthuh jingmut i mei i pa jong ngi. La ka jong don sa ka jingïaleh thma. Ki kloi shuh ban leit trei. Ki ïaknieh sih lama. Ki da ïakut te shi lok. Ei, kpa, mynstep, naduh 6 baje haduh 12 baje wah ka lama jong phi mo. Nangta, da lap 12 baje phi dei ban phut, ngan wah sa ka lama jong nga. Haduh lashai. Shu ïa knieh sih lama man ka sngi. Hato kata ka election kaba shisha? Ngam dei kaba nga shu kren ïa kata. Phi ïohi ne em? To kito kiba ïaleh lang de, sngew dang sngew jai jai hi. Hynrei kito kiba la ïa kynduh mawsiang, kim sngewthuh shuh, kim sngewthaw shuh, i kulmar sa ki kmie. Teng teng da ka tnum ka la shu jot. Shu ïa kiew dum, shu dum tnum. Tnum ïing de. Ïa sih lama. Ïa knieh. Kata kam dei na U Blei ko ki khun jong U Blei. Ki briew ki jong U Blei kin wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Haleluya. Ym donkam ban shongshit, ka duty ka jong ngi duwai ha U Blei. Phin ym mih ha ïing, ka dei ka sngi nga la ong ïa phi shisien. Ha ka sngi thep vote mar ba mih da ïing, dem khohsiew ong Trai. Ïa kmie, ïa deng, ïa duh. Ïa ngin ïa duwai hangno ngin thep. Amen. Ïa ngin ïa duwai. Da phi la plan lypa kata kam dei. Phi la long party. Ïa ngin ïa duwai, haei U Blei un ïalam ïa ngi. Kum uno u briew, ngi duwai ba U Blei un sei kiba sheptieng Blei, kiba don ki jingstad, ki bym shah shiliang, kiba bishar hok. Ngin ïa duwai, ïa dem khohsiew, ïa leit da ki jingngeit. Amen. Rung uto u kamra uba dum ba jar jar, ym don ba ïohi mano mano. Ong, A Blei, ïalam ïa u kti jong nga. Haleluya. Te u kti un ïalam U Blei. Amen. Wat leit jied symbol jong phi. Num tu, num tu. Tu. Ïoh ba ym don da ka sngi de phin sa kulmar. Khun ki jong U Blei kiba shakri ïa U Blei, to ngin ïaid ha kane ka rukom jong U Blei. Ngin ym ïa shah ïano ïano, ngin ïa shah ïa ki briew kiba sheptieng Blei. Amen. Ngin ym kynthoh ïano ïano. Ym long ban kynthoh ïa utai, ban kynthoh ïa une, ban pynksan ïa une, ym long. Baroh ki la ïakren hi, la pyni hi ïa la ka jong ki nia. Hynrei U Blei uba ïit ïa ka dohnud. Kum uno ban ïeng. Ka jingkwah jong ngi kiba shakri Blei, ki dei kiban don kiba sheptieng ïa U Blei bad kiba stad, kiba don ka jingbishar kaba hok. Peit kiba ngeit jong U Blei, lada kane ka ri jong ngi, ki nongïalam jong ngi shisha ki don ïa kane ka jinglong, ym don nongshong noh briew, ym don nong arsap kane ka ri jong ngi. Amen. Ka ri jong ngi ka pyngngad, ka khuid ka pliah. Ka ri jong ngi phi i ka jingshngaiñ. To ngin ïa duwai kane ka por. Ngin duwai da me kane ka ktien ka jong U Trai. Nga ngeit ngam pat ju kren mynno mynno ïa kane, nga ngeit ha kane ka sngi phin sngewthuh ïa ka rukom kum ki khun ka jong U Blei. Amen. Ngim dei ban shah pynbieit. Ngi ïohi ïa uto u Ahab uba leit sha kine ki nongkñia ki nongkhriam. Bad ngi leit ba ngi la ïohi mynne ïa uto u briew, u syiem u sheptieng ïa U Blei, uba wad ïa ka khmat jong U Blei. Uta u dei u Jehoshaphat uba sheptieng ïa U Blei. Bad ngin don ïa kane ka jingstad kumba don u Solomon, u bym ïa shah ïa kano kano ka bym dei. Teng teng uto uba dei hok ban ïoh um ïoh, ïoh pynban uto u bym dei. Namar balei? Ka bamsap. Ki ïeit ïa ka bamsap. Ngi duwai kaba U Blei un sei ïa ki briew kiba isih ïa ka bamsap, kiba kwah beit ïa ka jingbishar kaba hok. Amen. Blei un kyrkhu kane ka por, tang ngi leit ban ïa ïeng lang. Ngi leit ban ïa duwai kane ka por.